Tapi yang semua bahaya pi, baru ki parlok, ki waju pet ya kenika program jong ka Good News TV. Kaba la ai kerteng wan ban mani. But nga ai khoblai ru ya pi baru ha ka kerteng ka tiang tam jong tribe unong pen em jongi Jesus Christ. Ka benta na ketin jong blai ya ka bagin yo banyo pusan lang ha kenika stamp. Kalong na ka city upol se ki Philippi kalonong ka balai ka khot ka bakhat lai hadu khat sao ki kentien ki baong kum ne ko para bangen nga ngam nyau ya ladi ubala ban Henry ya kene ka we ngale da ka bakalat no ya kita ki ki ba shadien bat da ka bakener no shaki ki ba shakman ngabe sha persha kadang ben yo ya ka jinga thong ka ba ka jingkhot cheneng ka jong ublai hau Chris Jisu bat kapang pedeng ya ka bagin yo banyo pusan lang kalong i no ya kapor balaleng bat pediang ya kalawai ka ba ublai ulah pen kre wa apostol Paul ulah tip menshua kum usol na Tarsus udai uwei na ki Parisi baju pensitom ya ki Kristan ha ka basdang herei ka jing kendu ka jong ya utrai Jisu ha ka lenti sa Damaskus kelapan kelai ka jing ka jong ba kelapan long ya kum uwei na ki beriu ki bakong san ha ka jinget Kristan upol utho ya ka sithi ki para bengen ha Filipi kat ba udang saset ha ka bendi ha kata ha ka nong ba Rom ha ka kum ki snam ki ba Henry Puwei Edi ai kani ka jinglong ka badap da ka jing tenju ha ka jing ka jong ka pen ketik syu ya ka jing mut jong bat ka pendap da ka jing kermen ba ka jing smuslur ban yat saprang namar ba upol utho ya ka ni ka sithi ha ka jaka bendi ha pede kita ka jing sasitom ka jong ti ka jing keren ka jong saphang kata ka jing kermen ka kham syampang bat ka kham don ka bor haka kabalang ha Filipi kelas dang ha ka jing mission ka ba ar jong upol bat kan dong ba Filipi kadai ka snong balakhen kum ka we na ki colony jong ka himarom ha kata kapor bat kinong song snong ru ki basong basa ha kani ka snong Filipi kita song sarong yela dia namar kata ka jinglong jong ki bakin yok hot yela dia baki dikin ki ban yok hot yela dia baki dei kita ki beriu jong ka nong ba Roman lani ki nong song snong jong ka Roman Herre haba pai pat siki para bengen Kristan hakate ke jala ladi ti ke jaka ke snong la ong ba ki sha tenju na ki saudong saukun bat ki donru ke jing ka baki haban mat hapo la ke jong ke balang kumta ka ni sithi jong pol ka penslur ya ka jing ya teli ya ka jing kemen bat ka jing simkhia hakata ka jing wat apa deng kita ki por jong ka jing tenju kadi ka sithi upol upen sai ba kalong ka badon kam ban bot dien ya ka jing ha ka jing ka jongi ban yat saprang haka ya ketien ka baong kalat no ya kita ki ki basadien kamut ban kalat lut ya kita ki balalet no kam sembut ban ngin kalat lut ya kita ki balalet no Henry kamut ya kata ka jing penbet ya ka jing mot ban no ya ka jing bakla jong ki ki ba menswa la ban long ka jing bakla ha ka jing ha ki por ba ki snam ki balalet bat lingba kita ki jing bakala ki jongi ngin nang pat ban khami thamai kumno begin om hap shu ha kata ka ahor namar la om bakila ban kejap no ya kata ka jinglong men siem ki jongi upol hi ulayat lingba kata ka jing jong ha kita ki jing bakala Henry ka ka ba ule ujiet ban pet saprang syakaba ublay udon bat ulakhot na kabenta
chung u. Ka kentien dak bat ka jinya thong ka bau pol u ong ka pen i syakata ka jingkhot ka bakhat du ka chung play ye ki pangek kata ka jing em ka bam chukut bat ka jing syakri ka jong ni bat ukres kani ka pen pau kata ka jing kerman ka bakongsan ha ka jing het kristan lani kata ka eschatological home ha ka tinong way ka pen slur yangi ban em ha ka jing shania ha ublay kajingkala bamut jo upol na ubriu pensi tombeng ye kristan sa ubriu bayalap ika gospel kapan pau ya kata kabor ka bapla ka jong ublay ka balong kata ka jing ai ba ka jing isen ai ka jong u ka ba ngimla ban sempang ka jing em upol ru kapan i ba ublay ula ban pen em ye baro bar ula ru ban penun kam yangi lingba kita ka jingja ha ka jing em ka jongi ki ban long kum ka nuksa bar kum juru ki ban long kum ka jingpla ka jungi da benta ka karteng ka jong u laki long ki babha ladi ki basnio lingba kita unla bentei ya kata ka lawe ka jongi na ka benta ka burom ka jong u kum ta kin parlok ha bagi jam bagi yat sa uni usnam u bathamai ka jing em jo upol ka pen kan mau yangi bahadien ba ula but yu kres usung thu bakalong kata ka jingkit ka bakhia sisa ha ka jing em ka jong u ha bo kan mau kita ki por ki blalen halor kita ki kam ki jong u ki ba ulale henry lingba ka ni sithi ka bo pol hi la tho si ki philippi ka nong ka balai ka khot ka bakhat lai ha khat sao upen i yangi ba ublei kwa bangin song sa hapo kita ki jinglong ki barem ki jongi namar kila badlong ke jingriam dan ni ke jingbat ke jingem ke jongi henry upol habau ong dak bakalat ye kita ki blalet no badak bayat chaprang ke pen i ba ublay udon kalawe ke bakam krau na ke benta kala syai ke jongi ban ye kata ke ba mensua tu ublay ni kurku ye ke ni ke jing selok ke bakhandian ngilang ke ublay ke jing duai ablay buk pa jungi ba peneng kumni pat try kan kasdam habangi yo ban ye syakri bat mi atrai si phangpor ko pa bien ngi duai ko pa bien sho bagin lech ki kam ki jam ki jongi sho bagin pendap ki kamram ki jongi atrai kan kisngi ber singi ngi duai ba mun siam jomi atrai nyalam un hikai ngi ko pa ba kam tam ba kan ko khubor ka ba usyakri beret jomi upen sngo ko pa bien kada long shisha kata ka bor atrai ka ban ai men siam begin la ban yat chaprang atrai hakari ka sngi ber singi ba begin la ban troy ban kata atrai begin kelat kita ki barok ki jinyat nanti ke jongi atrai ki ban kejap no ki jinglong men sim ke jongi henry begin jam chaprang bangin nit scam ba mi long blay ba thau thmai ngi iwe ba begin jam syakata ka thong ka ba mi la bu nta jongi atrai simti ngi atrai ki sngi ber singi wa simti ki barok atrai kai ka sngi bro ka bagin yo pendap atrai ka mon ka jomi ai atrai bu men sim jomi yalam ngi we sngo ki karpat ki pendarap jongi atrai ne begini bro panting Jesus Christ amen